Sashisin para bangit biin. Nya pediang sngewbha pi kan ka step ka pernai. Jong ni ka sngi. Bat ka benta bangin ya puson kan ka step. Kalong ki Ktien ki baong. Ieit bat wat yang Ieit bat wat yang bala pensyong nong rim na ka kitab ki Proberb ka bapra ka dekot ka bakhat nyo. Ki Ktien ki baong kumne. Nga ieit ya ki beiet yang bat kita ki bawat biang-biang yang kensyam yang Habangi pai syakani ka kitab ki Proberb ngitip bakalong ka jing start ka jong U Blei haka bala tho hangka. Ban puli bat ban tip ya ka Ktien ka jong U Blei bat ka jing start ka jong U Blei kalong ka benta ka ba kraw tam bangila ban yo. Kam tam habangi im hakani ka perthei ka ba dap da shibun ki jing perkhat ba ki jing yat step ka jing nang ka jing start. Nure hapdeng kini ki jing yat ki jongi ka jubab haman ki jing kam tam lele hake ba kinjam sim para bangit biin dei tang lingba ka Ktien ka ju U Blei ka balong ka jing start ka ba ai hangi kum ki khun ki jong u. Proberb pra khat nyo ngin syam hang ni ya ki arteli ki jing kular ki ju U Blei ku ba ula ai hakita ki babut desta ya ki hukum ki jong u. Kaba kongsan shwa bangin pet yaki kadawa nangi bangin tip yakini ki jingkular baki don bat ki kendon haka ki bangi ong haka Ktien pareng conditional promises kabamut ba ngidei banda but yaki shwa ban mat yakita ki jingkular. Ki jingkular ki bakraw kalong bangidei ban penkongo shwa haka. Ka kitab Deuteronomy kalanong ka ba arpu fra ka dokot ka ba nungkong kaong ti kynja lada men shashkor biang-biang ya ka Ktien jong try uba U Blei jong me. Ya ka ban sumar ban leru ya ki hukum jong u baro ki bang hukum yame hakani ka sngi. Ba utrai uba U Blei jong me un penkentiu ya me hakli ki jat benriu ka perthei baro. Tongin ya pet yakini ki jingkular ki kita ki balong bangin ya pet ka banungkong ka Ktien Ieit nga Ieit ya kita ki ba Ieit yang hakani ka Proberb pra ka khot bakhat nyo. U Blei u Ieit kata-katai ka perthei bolo IT no ilau khun bala khamarwei bau ru ubanget ha u un jotsu henry unyo ya ka jingim bom jukut yo anes lai khat riu de ka jing Ieit ka jo U Blei bangi im ni yo ya ka ni ka sngi ka bathamai. U Blei ong hakani ka khot ba udan ka jing Ieit ka ba kerpang ya kita ki ba Ieit ya ka Ktien ka jong u. Sngotu ba ka Bible ka bat ya ki jubab hakaban penim bat ka jingim lembat utrai uba Ieit kerpang ya kita ki ba Ieit bat ki ba rikhop ya ka Ktien ka ba im ka jong u. Namar kata ka khot yang ngi bangin yai puli testa ngin yai puson bangin yo ya ki jinghikai na ka Ktien ka ju U Blei manla kapor bat U Blei hi un iarap bangin kham sngotu ya ka dor ka jongka haka jingim ka jonga bat ka jongpi. Kabaar ka bangini i haka ni ka dokot ban Ieit ban wat yang na Proberb pra khat nyo kalong ka Ktien wat bat kita ki bawat biang-biang yang kensyam yang ban wat kalong ka ba ikna ibadang rit ru iyo ya ke jinghikai na ki kemi ki kpa haka ban sedang ban tip nengkong ya ka Ktien ka jong U Blei Maria sedang ya ka jing sngotu hai
ban wat biang ka thau ya ka jingyo ban ban thrang ya ka ktien ka U Blei ka balong ka jingshem ya kata ka jing start ka U Blei ka ni ka jing start ka khmi lenti bangin wat kham kloi kerki ya ki ktien ka U Blei manla ka sngi kham tam lei kumni men step shwa bangin sedang ki kamram ki jongi bat shwa ba on sha ben bernia haka perthei haka jingim ke jonga ba ke jongpi ki kur haka bakin kurup no ya ki do nut bat ki jingmut ki jing perkhat ki jonga ba ki jongpi kadai ka benta haka bangi wat ka ktien ke U Blei ngimat ya ka jing Ieit ka bakong san haka jingim ke jongi namar kata ka khot yang ngi bangin shim ya ka ni ka por ka ban nungkong dang step ban puli ya ka ktien ka U Blei ban pla ha u kat no pi Ieit ya u ban thrang ya ka jing start ka jong u ha ka ba U Blei un lam lenti yanga bat ya pi manla ka sngi kumbala long ya ki nuksa ki bangi puli ka ktien ka U Blei ki bangi shem ha ka jingim ka jong u David ka jingim ka jong u Daniel bat kiwei lasung thu bakat kum ka jing batai jong kita ki rabai ha ka jing tho jong ki ong bakat thmei ka jing phla na ki bari tam U Blei ki long kum ha ka bangin mat ya ka jing bam batang ubala bam un sngotu ya ka dor jong ka jing bam namar kata lada ni Ieit ya U Blei ni thrang ban syakri ya u naba U Blei un long u phang pedeng haki ki baro bat un long u bahak mat haka jingim ke jongi namar kata ka khot yangi mangidon kam bangin wat biang bangin dapoi haka ban syania ya u ai bakini ki kentien kin long bangin wat ngin Ieit ya U Blei manla ka sngi sha mangin penkut tongin ya phai sha U Blei haka jing duai kupa jongi u bahab neng ni aingu ya me ya kani ka dakhot ka mamela penken mau yangi ka ni ka step man kan mau yangi mame Ieit yangi shwa bangin Ieit ya me namar mela Ieit shwa mame yangi haki benta baro jong ka jingim ke jongi dei mame ubala thau bat ubala penlong yangi bat dei mame uba ai yangi ya kani ka step jong kani ka sngi hadin ka mit ka badum hadin ka sngi ki por ki ya ki balaya chaprang yo pat ya kani ka sngi dei namar ka jing Ieit ka jong me ka ba pen pau yangi manla ka step iarap yangi bangin ya lem bakani ka sngi ban kenmau yami bangin Ieit shwa yami bat ngin wat yami na ba dei mami uba alam yangi haka jingim ke jongi ka ba man ka sngi ka buram ka jingu i ai shami trai babha makini ngi pan teng bathiang tam trai no pun im jingi U Jisu Khrist amen tu Blei un kerkhu na ka buram jong amen